Ki arngut ki samla na ka jela Meghalaya. Ki belak tre shitom bha ban kintiu yaladi ha ka sap kapong. Khamtam ha ka sap shat. Ki ba kentup yu Steve Jirwa pat yu Asmit Gurung. Ki belawan ban Shimantaro ha ka audition jengka first Meghalaya Open to All Dancing Competition. Bela penyai da ka HK Films, ka Once Dance Evolution ba Nong Cloud Pictures. Ka bela ada ban pelong ya ka final round. Ha ka art khanai tarik banai Julai ar hajar art pulai. Ha ususo tham auditorium Shillong. Wala kini ki angot kiri donsap kim shim la yo lat ban wan ban shim menta ha ka final round jong kani jingi kun. Hendai ngis ngo sarong ban pentip shepi ba kini baro angot ki don ha ka wei ka benta. Kata ba kini yo rung ha ka wei ka reality show ka badang shimi shen ka bala tip kerteng kum ka hip hop India. Ka bala pen mi bat la bishar do klor no hingkai shat bat nong bishar ba pau nam kari India baro ka wei kata u Remo D'Souza bat ka klor ak film ka Bollywood ka Nora Fatihi. Bat ka bala pen iru ha ka channel jengka Amazon Mini TV. Ha ka ba kala yo ru ya ka jingero na kini kinang bishar bro arngut haduk ka bala pelong ki ban ai ki point jengki shispa na ka shispa.